Haduh kumba 22 ngut ki lehnoh bad hynriew ngut ki shipai ki la shah pynïap ha ki lai tylli ki jingkhynra ba kyrpang ha ki ar sngi ha ka jylla Khyber Pakhtunkhwa ha ka thaiñ shatei sepngi ka Pakistan, ong ka tnat pathai khubor jong ka tnat shipai ha ka sngi Saitjaiñ ba la lah. Kitei ki jingkhynra kiba la wan long hadien ki jingai jingtip lyngba ki tnat syntiat kiba la jia ha ka thaiñ Khyber Pakhtunkhwa Tan District ha ki bynta shatei ka Waziristan bad ha Thal District naduh ka 6 tarik haduh ka 7 tarik u Nohprah, ong ka khubor sorkar. Ha Tan District ki shipai ki la ïakhun pyrshah ïa ki lehnoh ha ka thaiñ Kul Iman hadien ka jingpyntip ba don ki lehnoh bad kaba la wanrah ïa ka jingïap jong hynriew ngut ki lehnoh katba hynriew ngut kiwei pat ki la ngat ha ki jingmynsaw. Haduh kumba 10 ngut ki lehnoh ki la kyllon ïap ha ka jingïather kuli ha ka thaiñ shatei ka Waziristan, katba ha ka jingjia ïather kuli ha ka sien kaba lai, ki bor pahara ki la lah ban pynpulom noh ïa ka jingthmu jong ki lehnoh ban hiar thma ïa kawei ka jaka talasi ha Thal District, ha kaba lai ngut ki lehnoh ki la shah pynïap. Hynrei hynriew ngut ki shipai ruh ki la kyllon ïap ha katei ka jingïather kuli kaba jur, ong ka lad pathai khubor kaba la bynrap ba ki shipai ki la bteng ban pynlong ïa ka jingkhynra kaba jur ha katei ka thaiñ. U Myntri Rangbah ka Province u Ali Amin Gandapur u la ai burom ïa kitei ki hynriew ngut ki bor shipai bad phah ka jingsngewlem sha ki bahaïing hasem jong ki. Ha u bnai Naitung Nailur mynta u snem la sakhi ïa ka jingkiew jong ka jingïap na ki kam thombor jong ki lehnoh bad ki jingïakhun pyrshah ïa ki lehnoh da ki bor pahara, ha kaba ki kam thombor ki la kiew da 90%, ong ka kaiphod.